Hello paralok, peit kine syiar kroilar ba nga ring ah. Peit don 50 tylli tang ba iwei la ïap pat de. Ym ju ïoh re, ym ju ïoh pang thala de kine ki syiar. Suk bha ban ri. Te tang ba na 50 tylli dang sah tang 40. Don ba la bam ruh, don ba la die ruh. Suk bha ban ri kine. Ai tang ka um, ai ki jur, ki jep, ki phlang. Bam lut katba ïoh ine sha. Ai bam tang por dap tu shi bnai. Dang rit. Stai, stai. Shem, shem. Bam tu. Shi bnai. Bam ne, bam ne, phlang. Bam jong ki, peit nga ai die phlang. Bam, bam, bam. Ai die phlang biskot eh. Peit ki jur ki jep katba ïoh, ki jur snep eh, mle noh eh da. Ban ba bret stu stu am ai ne syiar. Pulang te ruh. Suk. Bam. Bam da hun da han. Wat leh kim kui briew. Ngi briew te shu phi hun beit, bym ju dap, bym ju hun. Chirta jingim. Kat nang ïoh nang kwah. Eh, la ne syiar. Bam, bam. Peit ki ïa puh hun mynsiem. Ïa bam na phang beit ne syiar. Ki heh ruh heh kloi. Tang la dap saw bnai saw shiteng tu, hapoh san. Ki la ïa khap pylleng. Pylleng ruh la ïa bam, ka dor ruh ïa bam, byndi ruh long. Oh, tip top. Suk bha ban ri kine. Ban kitu kiwei kiwei syiar em suk kine. Namar ki bam na phang te phi. Te ka bam ka die ruh ym waste kai re. Te la tam ka ja ka bam, ai ne syiar. Ai bre. Sma. Peit, peit tana, tana ki rong ruh.